Total cases baroh ki case ba ngi ïoh mynta ka sngi ki long 126. Na East Khasi Hills marwei ki don haduh 106. San ngut Ganesh Das Hospital, kito baroh kine ki staff. Uwei na Rilbong, u dei na ka Central Government Health Service Worker. Saw uwei ki dei ki Armed Force, lai ki CRPF, 16 ki dei ki BSF, 11 kiba dei na ka por ka random sampling kaba shim na Khliehriat, 10 ki dei ki random sampling na por Motphran, 13 ki dei ki random sampling na por Anjali, san ki dei ki random sampling na por Police Bazar, iwei na por OPD ba dei nongpang jong ka RP Chest Hospital, OPD, wan shim dawai. West Garo Hills 12, na ki 12, 10 ki dei BSF, ar ngut ki dei na por ka random sampling na Tikrikilla. East Garo Hills tang iwei dei returnee, nangta na Ri Bhoi District hynriew. San ki dei ki returnee, iwei dei contact, na tracing contact. West Jaintia Hills District, tang iwei, i dei jong i health worker jong ka MCS Jowai, Corona Care Center. Te kine ki dei ki cases, update cases jong mynta ka sngi, u 20 tarik u August, 2020, ba long positive cases baroh. Te mynta ki total active cases hapoh state Meghalaya ka jong ngi ki la poi shaduh ka 925. 925. Recovered ki long, total recovered ki long 730. 730 kiba recovered haduh mynta ka sngi. Te kine ki number of samples which are sent for testing till today, 28 August, 45,151. Those person tested negative till today, there are 43,020, 43020. Number of test result waited, if we are waiting for the result, till today, there are 470. And people coming from outside the state till today are 29,471. Te ka jingkiew jong u positive active cases haduh mynta ka sngi hapoh ka state ki long 925. Kiba la jem la recovered ki long 730. Bad kiba la phah na ka bynta ban leh test haduh mynta ka sngi ki long 45,151.